Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ki ladon katukan ingut ki Paidbah. Nong shong shnong jong jela ki lapen pawe ka jing sngo diau hadu kata ta halor ka jing bomyo alat ban ai ya ka Dawai Tika tang nomor bakim nang setia ban Pyndap ila ka Kyrteng ha ka website baka sorkar kala buok nang baki Paidbah kindup yo alat ban penrong Kyrteng ila dia haswa bakin Leit shaki jaka ai Dawai Tika ki bala penbait da ka sorkar haki khatwei distrik jong ke jela Meghalaya Borokawai. Nalor kata, kidon ru ki Paidbah ki bala Thmu habanda suan. Hadien baki lahab ban Leit Phai Thylli no shalayeng namar bakim shimlayo alat setia ban ai yakni ke Dawai wat habaki yang lan hadu kumba ar kentai. Katkum ke jing sngo jong kini giri Paidbah. Kani ke jing pha register online ya ki Kyrteng jong kinong shong shnong. Kala bu jing kham tami ki Paidbah ki bom dan ya ke jing nang ke jing tip kumnu ban Pyndap ikini Kyrteng ha ke website bala bu dak sorkar. Iwan hang ni renjak PC ni kena PC kan imut ban I injection teman nila ada register teman dawan hang ni ngim yo inject tengim tip to mangi ban lek kumno kena ka apps tengi ong nila adep ngia alek tang ka register teman dapoi hang ni de ki ong mlong ki ong hab le hab booking tengi pada tip to ban booking kunta ta ngila yang lain ar kenta lai kenta te mentang ngi hab le thai na si yang hab book bang ngila adu na ha bon hi ki ba semjing gitu kham tam te le bam nang bam start ba play ba nong kendong ba play bon ba su ong la I inject la kaman ba play la le teman kin tip ma ban le ro sen kim to kan kum ki bam don mobile ba play ke sorkar kalau ada ban pen kham suk yo Paidbah kan nang ba kin aram kan ba pli ba kham duna jing nang jing start ro kin kham suk ma ban yo ain jak urut ma ban yada nang ne ka khlam tang ta in ong kum na ma sorkar te kala le bahai ong kum na tang mo bila nang la start ta ki biang ni ki babek ba pada tema la jenjar la duk ba siang lain ne na duk mestep khambam kham dal apa yang ne jaka ba mut ai injek ki ong mlong bom dan Kyrteng bom dan kita kan jenjar kan ki ong ba ngi wat Kyrteng te ki phak wat Kyrteng te dengi la wat pat kam dan ra tingi kali kan ba ngi la ada register na do ap pandai te rek ngi la ada register te kalau apa registration ke reference number te ni nomor abiang kan nila try ban schedule ru ketika app nila schedule tambah kamdan ru ketika app accept button te ban book ban kena ba book tingi ong abiang tu te perbuan mentapat ki ong ba dan Kyrteng te ki ong ba kadan sak katu kawai ba book badan long kalong pair te ki website ki app kam dabiang kena ru tengi lek tu te mentapek nyawan ngidang mut nyo manginyo syo ngihap up hadin no tayo long ngiru ban ting dunanet kanat uak kamya ra ngihap register te kan ka app ka crash te kamlong ra kan kamlong kenara